Kublai pi baro kani kedi kubor light kam kabahap apo ka APS lani Army Public School happy bali recruitment arjar penriu di ka Army Public School happy bali 58 GTC ka khot online ka khot application nakabenta ka kam hikai batru yaki bomdei ban hikai kata ha ka kitinong wengi ong teaching unknown teaching staff di last date bapila ban submit ya ki application kan dei haka khatsan tarik ubanai march arhajar arpunriu di ko ki para samla ki dei na po state meghalaya lada pikwa ban trei hapo ka army public school happy valley subha ban late ban apply no namtai kini ki post baper kata kabdei jong ki teaching ban non teaching staff namta ka post train graduate teacher lani TGT ka number of post kadon pratli kata haki subject baper TGT Maths kadi kawi ke post TGT Hindi kawi ke post TGT Science kawi ke post TGT Sanskrit kawi ke post TGT Arts and Craft kawi ke post TGT Music kawi ke post TGT Special Educator kawi ke post TGT Physical Education kawi ke post but ka salary lane ka jingsiu na ka benta kiti ki post baro pratli haki subjek beper kandai arpunyo hajar praspa shibna tekum ta bangi page ban ngi phai shaka essential qualification padde kandai 4 years integrated degree course mau pide ban pendap ya ka sausnem haga degree course jong ka regional college of education of NCERT but kumjuru sanpo percentage kama lane post graduation bat sanpo ka marks kumjuru piliban pendep ya ka laisnem jong ka BEd lane MEd ban kino ki bela pendep ya ka bachelor degree bat sanpo percentage ka mark ha ki concern subject lane ha ki ki subject ki bala kedeu haneng te pila ban apply na ka benta ki ki post ki bangla dep ban pendep syuki ngine pe syusyuru menta ha ka bedei ban ka post ka bar ka bedei jong ka PRT music ka post ka don ka way ka salary le ni jingsu ka dei arpunyo hajar bat ka qualification le ni ka kardan ka bapila ban apply kino ki candidates ki bla pendep ya ka graduate ha ka music lane higher secondary school in any of the following kata lada pila pendep ha ka higher secondary school na sangat wisharat examination of Gandrava Mahavidyalaya Mandal Bombay bat kini kiwe ngam da don kamban da pen sngo shepi nama ngatip ba lada ngide ki khasi ngim yo ban school hai kini ki school ki badon shabar jong ka state jungi hendre lada pila pendep ya ka graduate nganong yepi ha ka music subha ban apply nam ta ki ka post PRT music ha ka ba jingsiu ka dei arpnyo hajar shibna but kabalai pade hangne nakabenta ka post primary teacher all subject no all subjects ka total number of post ka newly hangne ru ka jingsiu ka dei arpnyo hajar but ka qualification la ne ka kardan ka ba pila ban apply nang ta ka post primary teacher kan de ya ki graduate ki bala pendep ya ka bachelor degree haga rengkat bat ka sanpo percentage ka mak bat kumjuru ki de ban pendep ya ka BLM la ne arsnem ka DLM bat kumjuru kino ki candidates ki bela pendep ya ka teacher who are already in service with Army Public School ki bela don lupa ha kate ka Army Public School nadu khatway tarik u August ajar apply ban ki bela pendep ru ya ka BEd degree kilaban apply mo di tangkatahi ha ya de bat kate post primary teacher tingin poi susu mentah sya ka number basau ka bedai jong ki pre-primary teacher ki total number of post kudon arteli salary ka day 20,000 lane arpo jar shibnai essential qualification graduation with 50 marks percentage from a recognized institution or university but kumjuru ki day ban pandep ya ka diploma ha ka ba ya day bat arsnem jong ki nursery teacher education lane preschool education lane early childhood education program lane DECED or be at nursery from any NCTE recognized institution. Tigino ki candidates ki baladon lupa ha ketika school ru kilaban apply. Ma nang tangin poi syakabasan kabadai ka post name IT supervisor
total number of posts kawai salary 27,800 lani arpunyo jar praspa shibna. But qualification kende yaki advanced diploma or diploma in computing or hardware with knowledge in at least two of the following. Kide bandon ya kani kejingtip networking lani LAN administration lani operating system lani RDBMS with programming proficiency in one languages. Mo, gino-gino ki candidates bela pendep ya ka diploma hakabede bat ka computer lane bat ka hardware kila ban apply nam ta ketiga post IT supervisor. Di gino-gino ki candidates ki bela don lupa hang teru army spouse applying for any post to submit a serving certificate from the commanding officer or formation commander. Di pila ban self ha ketika cakate ya kan ngam don kam handai ya ki fresh don kam bait pan pass ya kan diploma in computing and hardware di pila ban apply nam ta ketika post ya habakut bat de jong kan ga video ini page kumno ba pin apply ya ketika post for APS happy valley recruitment ajara pun riu di pila ban lek lemba ka official website jong ga school hang tela de bai lupa www.apshappyvalley.co.in lani ki candidates ki bakwa ban download ya ki application ki hab ban nyai lengba katika official website ban kan don ru ka application fee lani ka demand draft ko de arspa san po de ki hab ban submit hi ha ka te ka school la da pikwa ban apply de tangki ba kloi iba apply yang tiga pus kila ban sya select bagi sya khot nom ta ka interview mo ti ki candidates ki bakwa ban apply kila ban le lengba ka email kila ban send lengba ka email ti ka email ada ai lupa hang ne room page hang ne nang ta kila ru ban le submit da ka hard copy mo kila ru ban submit lengba ka post office mo te kawin na pning kini pila ban le ma lengba ka email lane lengba ka hard copy lane lengba ka post office la pediang handai da kiwei padi kirkom an pediang re kata pedi kijing pensai na kaliang jong ka APS happy valley recruitment mo tika email address ne la da ai lupa sa kada pikwa ban send lengba ka email address ru type ya kani ka email address jong ka APS happy valley shillong @awe.india.edu.in. Kita kata hiya kaya de bakani kubor kublai shibwa.